Kanina ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule du alma arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor man ta step ka arpu pratere ujumang kilong. Pemana ka sarkar jilla Meghalaya ban aisan po hajar tingka syaki bahiyeng jong itu ki bakhlat mo covid khat khandai. Pelat Menteri Rangba ke Jilla Manipur UN Biren Singh ya ke Manipur Home Isolation Management Mobile Application na ke benda kitu ki biwa covid khat khandai bat ki bosong selong hiyeng. Palat arfo klur arfo nyolak mut ki biwa tika covid hari India bat praspa khandai mut ki biwa thuma yo covid khat khandai tanghin gisngi ha Meghalaya yap khat armut kot palat san sepangun. Haswa banai syaki khubor ki babnya tungin sengap shwa ya kini ki jimpemnam. Namar ka jingnang bun ki breu ki bayo ya ka jingpang covid khat khandai ngi kintu ya ki nong sngap ki jongi ba ki nung khen sting hen ban bot tikna ya ki kendon ka kot ka khia ban na ka banda ki tu ki ladap south san snem sejorong bat ki ladap ban ay ketika jong kawat ka baningkong kemau ban ban ay ketika jong kawat ka ba ar ha ka por balabu shong khop bat pikir ya ladi da ka babu de ki light li ki rukom le ki basuk deng ya ki jingda khmat bat khmut penjingai iwei ni iwei pat bat kham pikir bha ban le khut ya ki khti bat khman ki khubor ki babnya ka sarkar jilla kala pembina bahkan aisan po hajar tingka syaki bahiyeng jong kitu ki balaklat no na ka khlam covid khat khandai ha ka jilla hadin ka sitarek jong yoyong mentau snem haba pentip yakini usembut menteri rangba ka jilla uba prestun tinsong ulai thu bakani karai kentrekam na ka benda kitu ki baklat hadin jong sitarek jong yoyong mentau snem ha ka jo ko por uba prestun tinsong ula pentip ba ka sarkar jilla kan thau arli ki jaka sumar covid ha ka jilla bat kini ki jaka sumar covid kindan ka wei ha Shillong bat ka wei haturam katkun keji itu ubah prestun ke sarkar pedang lemba ketengat dona kan pelai nri penyo klur tingka syaka jelan nak benta bentai yakini ki akli ki jaka sumar covid ki badan hadu sispat tili jingthia ubah prestun ulapan paru ya ke jingero ya ki lat pathai khubor jong kanong ba Shillong nak benta ki kam pathai khubor ki jong ki bat ulong ru ba maki ki long kum kitu ki badan khmat ban yakhun ya kan ka khlam covid uba prestun ula pentip ru baka sarkar jilla kala penki ya kajing aji ya pisa lembaga Meghalaya Health Insurance Scheme na ka 1,000 khandai spa tingka syakan repo hajar tingka na kamta kitu ki bapang covid khat khandai Menteri Rangba ke Jilla Manipur UN Biren Singh henin gesngi ula pelait ya ko Home Isolation Management Mobile Application na ka benda kitu ki bosong selong hayeng bat kini ka program pelait ya ka Home Isolation Management Mobile Application kelalong hasketret jong Menteri Rangba hi kani ka mobile app kalong banyo jingtip ya ka jinglong jingman jong ka kot ka khia jong kitu ki bayo covid khat khandai bat ki bahap song selong hayeng lembaga ni ka app kinong yo covid kila ban pet ya ka jinglong ka kot ka khia ka jongki kum ki pulse rate ka SpO2 ka body temperature lembaga ka blood pressure da ka bapunukam da ka ni ka app bala yo jimenjol na ka tanak ka kot ka khia ya ka ni ka mobile app la ban download na Google Play Store na ka benda kitu bapunukam ya ki mobile Android ka result jong ka class 10 bat class 12 jong ka final exam bala penlong da ka Meghalaya Board of School Education ni Ambos laban pembenano hak teo beningkong jong bunai naitung mentau snem katkun kaji thu jong additional chief secretary education uba DP walang ulong baka sarkar jilla ka donjing thumu ban pelait no ya ka result jong ka SSLC but HSSLC exams hak teo beningkong jong bunai naitung mentau snem uba DP walang ulong baya ka exam ka basa jong atlik paper ka class 12 on sepelong no shen hadin ka jinong juman jong ka klam covid khat khandai ka la khambham uba dipi walang ula benrap ru bakanung dan kono kono ka jing e ban pelong ya ki exam ki basa jong ka class 12 nomor kinda bunshu ki khina ki bayale ya kini ki exam ki basa kumach pun kemau ya ka exam jong ka class 12 lapin sangi aswa da sarkar jilla hadin baka lapin jadi da ka jing khangdam ha is khasil sesweg laban pun kemau ru baka exam class 12 kala syakta kumin simsnem da ka jing don ka klam covid khat khandai ki skol menta kila penungkam da kajing hikai online hande ka sarkar jilla kalong bagani kajing hikai online kamla ban bujuli ya kajing hikai ki bahikai ha kamla kelas ka jilla Meghalaya ka yakan du jing e abha ha kajing hikai online namar da kajing duna palat ki network mobile da kajing dan ka khlam covid khat khandai lem bat ka hukum jong kajing khangdam ha is Khasi district kala penlong ibun ki breu khamtam ki nongnya kali bakinung ya ha surok bat kumta bon ki kimtep ya kajing ki dor jong kong phnyang petrol bat diesel ha kanong ba kad hado ka sini walang jong katiyo ka dor jong petrol ha nong ba Shillong ka long phrap khunai tingka arkhoi na ya kad ba ka dor jong diesel pat ka long phrap khulai tingka arnyo na ya ka sarkar jilla ha ka wei pat kalyang kala sim arpho na ka sispa ni khatsan tingka na ka silita na ka binta ka petrol kad ba ya ka diesel pat ka sarkar jilla kala sim khat ar na ka sispa ni khandai tingka na ka silitar
Khangning shwa ka sarkar jila kalasiam hadu lai puwe nakasispa nakasilita jong petrol bat arpo san nakasispa nakasilita jong diesel. Haga juga por katana pollution kalamat sifona ya nakasilita jong petrol bat diesel. Kani gade ko All India Radio Shillong ka bolam sipi ya khubor. Ka yang yas minta kalarung sa kabenta basep ni hadir makalarung hajarkan. Kani ka yang ka belakam tu kebuar hadir makalarung haka platu jong kajarkan haka ba ka jingjung jong kala kalong saupo bat sanpo kilometer haka sikenta haringkat ba ka jinghap slap hakikat tu kat ni ki jaka jong kajelam. Ka jingnan ko haka wa khalkai kala tam ya udak ka jingma bat ko kala kiru haka wa swarna rekha lembat ka benta bamingi jong ka singbom district. Kibor pinya district jong ka East Singbom district kila pinkit no ya kibre gi basa hajan karut wa ba ya kini kibre la aja ka sa sipor ne ya ki shelter home ha pala pembiang da ki soka da ka bos sha district ka India kaladan palat arfo klur arfo new langut kibre kibra dap ya ketika ya da covid hakari katala ka koi ka khia jong kari kala pentip batang hin gesni kidan hadu khat pralak prapsan hajar ngut kibra dap tika ya da covid hakari katala ka koi ka khia jong kari kala pentip ru bahadin kari USA kari India ka de kari bat bolong ru ka ba ar ha ka perhei bendan hadu arfo klur ngut kibre kibadap tika ya da covid kumanch pin kumau ke India kala sedang ya kajing tika ya da covid kablatip kum ka world's largest vaccination drive haka khadu tuli ukalan kot mentau senam ka jilla Meghalaya tanghin gesni kedan praspa khandai ngit ki beyo thuma yo covid khat khandai bat khal an ngit ki lakla no na uni khunyang jingpang na gini ki praspa khandai ngit ki beyo thuma south pa khat khandai ngit ki di na east Khasi district she's pa khandai ngit na west Jantia Hills district bat san khandai ngit na west Garo Hills district lambat na ki katu kat ni ki district jong ka jalam ha ka ju ka por ka khubor ka pentip ru ba ki dan hadu san spa khandai phnyungut ki balakot no na covid khat khandai ha ka ba south pa khandai ngit ki di na east Khasi Hills district ka East Khasi Hills district minta ka dan 1,000 aspa sangut ki active case ni ki padang dan ka jing sumar bat ka jila bro ka we ka dan 1,000 aspa samsangut ki active case ni ki padang dan ka jing sumar ka Airport Authority of India omtang makapenkyu ko dan ya ka jing ai jing shakri ka jongka henai ka no senyang ru na ka benta ka jing kiu ba ka jing roi jongka imlang ka salang lemba ka CSR program ka jongka haba beteng ya kani ka kam ka bha ka MOA ni ka Memorandum of Agreement layasoi ba ka Deputy Commissioner jo ka Rivoi district na ka benta ki atli ki ambulance ki besyong dor hadu at khunai lak tingka lemba ka CSR program jongka Airport Authority of India ban penklan ya ki lat ai jing sumar khantam nei ban ya khunya kani ka khlam kuven ya kani ka MOA la yasoi da ka kong Adam Kurba Deputy Commissioner ka Rivoi district bat Manish Kumar Airport Director barapani Shillong hadian badap soi ya ka MOA ka Deputy Commissioner jo ka Rivoi district ikong Adam Kurba ila ai khublai kirpang ya ka Airport Authority of India kumanch pin kumau ka Airport Authority of India house nem baladep klano senyang hadu shipolak tingka na ka benta ban pindyang ya ki tiap test covid hakani ka district President Marim joko sing Congress Rahul Gandhi herin kesni la kemau buram ya kelingkhu sniap ke basan pinyo jong menteri rang ba do barim jong kari India Pandit Jawaharlal Nehru kumach pin kemau Pandit Jawaharlal Nehru ude menteri rang ba do baningkong jong kari India bat Pandit Jawaharlal Nehru ulakla na kani ka perthai ha ka afnyu tadi minta ubnai jong usnam khak khandai span rupsa hak karta ka banyop sa usnam hadalhi harin buyo ya ka haratang ka sarkar jila Assam hinin kesni kala IT sanspa klur tingka shako Oil India Limited ban pilbun shushu ka bha jong sarkar ha numan legal refinery uminti rang ba ka jila Assam Himanta Biswa Sharma ula IT ya ka check sha chairman ban managing director jong Oil India Limited Usushil Chandra Sharma dagani ka sarkar jila Assam kala yo bha na ka NRL bakala kiu sha ka afnri na sispa na khar apun na pusan na sispa Himanta Biswa Sharma ulong ba ka jingpini umnyang na ka company kanyarap penpin kiu ya ka roi ka par jong ka jalam Shushu Usarma ula pentip ru baka sarkar kan hab bansil saka Oil India Limited hadu 6,000 sispa prafunyo klur hau benai na lur jong menta usnam Shawin pinkut ya khubor seksin kimat bokongsan Pemana ka sarkar jilla Meghalaya ban ai san pho hajar tingka shaki bahiyeng jo kitu ki bakhlat no covid khat khandai pelat uminti rang ba ka jilla Manipur UN Biran Singh ya ka Manipur Home Isolation Management Mobile Application na ka benta kitu ki biyo covid bat ki basong slong hayeng pelat arfo klur arfo lak ngut ki biyo tika ya na covid hari India bat praspa khandai ngut ki biyo thmai covid khat khandai tang heng bisni ha Meghalaya yap khat argut
kot palat sans pangun. Kato ki kubor ki lakot ki bawan siya na studio jong ko All India Radio Shillong. But sa kanya po ni saya so baga daily station na ki kubor hakitin hindi. But bot sa pat sa ki kubor hakitin pareng. Kani kadai ko All India Radio Shillong.